Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kumba julong manla Snem. Idkhot jong ka Khasi Students Union, lembat ka Federation of Khasi Jantia and Garo Peoples, harengkat ka jingedon lang jong kidkhot, bat kinongelam jong ka KSU Girls Wing, ha ka khatnyo tarik ubnay naitung arajar arpuway, kila rakhe Kynmaw Burom ye ka Lyngkhuh Sngi ka bashispa aprapohun Snem, jong Tirot sing, ubalong uway ne ki klawat jong ka ri Khasi, ubalayak huntma persya, ya ki shipai pareng. Hagani ka Sngi kinongelam jong kini ki artli ki sang bhalang kila penlong ru de ka jingbo senteo ha udormat ubadan hamadan yoreng hep shillong bada ka jo ka por kila penken mauru syaka sorkar ya ki mat ki baka jaj benreu kala dawa mentala bon Snem ki bakentop nado ka bapentrai kamno ya ke airline permit hapo kani ka jilla ka jingye penbet no ya upod usam hapdeng ka jilla Meghalaya bat ka jilla Assam lembat ki wei de ki mat Sngo bakani ka jilong CM ko jungui ka jaj benre ko jungi kadang ne bakadi banne pateng la pateng wala ulayap wala ngila Kynmaw ki spa tali ki Snem jo ko jingyap ko jungu ngareng ngonong ipi ko ki samla ko ki paradkhot ko ki dhot jong ka jaj benre tongin Kynmaw bahado menta udai usim jong ka jaj benre ko jungi wala umdan shu ban ngi dang dai ki sipai ki brang sa arsla perthai ban buat ya ka nuksa ka jungu ban buat ya ka jingelam ka jungu ban yele na pata ka jaj benre ko jungi mar hado menta ka jingele jungi kampat kut ki bubun ki jinge bakum ka jaj benre mi kamdo ka jong ret pat ka jungi ka jing syak khnyat jungi ki wei pat ka jaj benre ki ba hepan hado menta ngidang don apeng ka jingele ka ba umiu siemu ba khrau jong ka jaj benre ko jungi ulaya lam menar ya ka jaj benre ko jungi ka ba hado menta wasotnat ba nginang bun ki sipai ban yakun na ka menta ka ri ba ka jaj benre drangi pet kumbolong menta kum ka jaj benre ka chaba phai ngidap tang da ka jinge sudah dang men kani ka sarkar kala ong bangine kran no ek ta ka border issue kata ka border issue bar ka sarkar Assam tingim tip shanu kan poi kata ka border issue lani kata ka jinge penben ka sarkar Meghalaya ba ka sarkar Assam nomor man lagi sarkar ki juwan ra ya ka border issue ka weni ki issue ki ba khmat do banya kran na ka banta jong kari ba ka jaj benreu man lagi political party ki don ya kata ka border issue ha ka manifesto ka jong ki re hadu menta ngidang ksat ngidang linga ngidang ya kran ya ka border issue bad ngakwa banong ya kinonglam ki jongi kita ki political leaders ki bodan ni kabor ban sandor ni ka border issue ni kwa banong ba sobha wat yele kai ba ka jaj benreu wat yele kai ba ka sentiment jong ki breu wat nam khan tarik election wat nam khan banai nam khan Snem ya ka election dalele ruem khan ya ka jaj benreu ko jongi kanung inne hatung ilok secure nem ko ka jaj benreu hatung scam nem ko ka jaj benreu katangi kwa ban pha ka khubor sya kita ki political leaders ki jongi ki bakran ya ka border issue ngida thrang ngin ai men sim ya fi ba finya kran ya ka border issue handai ngi kwa ba ngini i ba ka jing shai ba ka jing shingan jong ki brio than border kadai ban wan kadai ban long no ngidi ban tip no hamnu por sam jongi kum ka jaj benreu ngidi ban itu no Jadi ka step ka bamta ka badai ka Lyngkhuh Sngi ka ba sispa prapru Snem jong wei na kisim bakrau kisim badonam bat ila ro kanong ba udai wei na kita kiri ulan lade agade ka bri nyu trap ka jongi banje kun persya ya kibor ki bana sabar ki persang ya ban thombor ban kni jentat jika hok ba ikhtiar jong kari ka jaj benreu atis pak Snem kio manswa andrai kai ba kwa bandong kam tam ji kisamla kiba long kinong teng bat kinong pertelun ya ka salen tem ban sakri ya kari ka jaj benreu bende peteng bumta kalong ka jing idri ka de kamdai ka ba sukhi phalo tang sipang por andrai ka jing idri bulsien ka jukersoi na ki telong jong jengbot jong perkhat kamensim kata kalong banlen tadi nam takari baka jaj benreu berkoi bat kata kaju kalenti hakis pak Snem ki mon maswa mirang yakren bat ngidang puri ke histori hindrai takaju kamesim yele haduk ni Sngi kadang par bat kadang yai kersiu ya uwai poi dukot jong jaj benreu
bangi di pai kmat bang sutu ki ai kita kimat ki jingi ki bangi kum ki samla kam tam kum kan di kapateng ta ni hapan teng ki jingi le kat sebengi pai ki jingi sudah kum kari bekejat pen riu bat kum ke jalai bro ko wai handai apreng jong kita ki jingi ki ba per ki bangi ya kendu kum kejat pen riu ki jing terha ki baharu kum handai kwa sos kam golong hadu mta kejat pen riu kampat semladan setra jong geriat handai kadan apreng jong jingi le kata kamadan tema padai lor kita kinong rem kejingyok mestiam jo kini pat kolong pateng bamanta kadai long ba kejinglen dade kum kilong swa kejingyok mestiam jo kisamla bamanta dai gidiuksa jong kejinglen dade ki klawat ki ba lalej haswa yangi bat kata kolong kejinggele kam dai ban kut kejinggele kada biya peteng nak woi ke Snem syak woi pat ke Snem